em ïa kawi don ïa ka rai wa toh la kat shu man leh u ïa tylli, u ïa snoh kti lang ïa, u ïa support lang ïa kine ki khynroo khnang wa kane ka jingthmu kaba bha yong ki na bynta ki khynroo khyllood, na bynta ka lawei yong ki khynroo yong i, yong man ka ko jop. Ïoh ha ki YouTube wa u Bah Ardent katwan ka jingshah shitom u na bynta yong nga yong phi. Kane ktah bai nga, ym toh wa kyrchan ïa u Bah Ardent dei wa man u president yong ka VPP. Hynrei kyrchan ïa u wa ïoh ki mat kyrheh kam yong u man kiwa pynim ïa ka jaitbru ka yong nga ka yong phi. Lada toh ïa u ïeng ïa u na bynta ka seng yong ma yong Bah Ardent, ym ïeng ïa u heini neibhah ym pyrkhat u na bynta ki khon ki kti yong i. Hynrei ïeng ïa u heini wa pyrkhat u na bynta ka lawei ki khon ki kti yong i. Sensitive? What is more sensitive than the future of your children? Sensitive kane ka reservation policy ne, sensitive wow ïap ki khon ki kti yong i mynried man kawi mo. Kane ka lynti tip briew tip Blei. Ngin ïa khih tang ba ka sur jong paidbah kan ym jah. Ka sur jong paidbah ka long kham jur ban ïa ka ktang jong ka ktang jong ka suloi jong ka airplane, ka sur jong paidbah kan pynpei ïa ki shkor jong ka sorkar. Kor, Trai nga wan ha khmat jong me, nga wan ban pyndem rit ïa lade. Ai ba ngi kum ka jaitbynriew, kum ki seng kiba don ha kane ka por, ai ba kin ïaleh haduh ba jop na ka bynta ka jaitbynriew. U Blei un don ryngkat lem bad phi ki seng, lem bad phi ki seng kiba organize ïa kane ka bynta kaba khraw. Nga ai khublei ïa phi shibun eh. Nga ai khublei ïa phi shibun eh. Ïa ka lynti haduh ban jop, wat kynrad dien, ngi paidbah. Ngin don nadien jong phi, ngin kyrshan ïa phi. Nga ong ha kane ka por, ngin ai ka jingkyrshan na ka bynta kine ki seng ba kin ïaleh haduh ban da jop. Bad ngin ai jingkyrshan ruh ïa i Bah Ardent iba don hangtei ha Additional Secretariat, iba ïakhih na ka bynta ka hok ka jong i bad na ka bynta ka hok jong ki khun ki kti ki jong i. Kumno u ïoh ïa ka bhah markatjoh? Ïa u em 7-8 lak ka population, u ïoh 14-15 lak. Kumno e phi ka joh 50 tylli ki snem? Da nguid i, shah ïap i 50 tylli ki snem. Hynrei da toh ka pali u review noh phi ïa ka reservation policy. Lada hadien u kut kane ka jingïakhih yong i hapoh Khliehriat, dep neini u pynman ïa Khliehriat, na Khliehriat ha Amlarem, i daw chim ïa ka rai, ka ïa wan u ïaleh pyrshah na ka sorkar lada ka um review ko ïa kane ka reservation policy. Mi neini, lai neini li klam. Ong ïa ki khon ki ong phi khynroo khyllood. Ki da phah pulai pure phi. U lai ki ong tip ïa i stad. Dei khon mi chakhmat. Dei lai ïalam, wa lai ïakren lang wa ki nongïalam yong ki seng bhalang. Lai ïalam wa ki ding ki waheh chnong ki yong i. Hoi nong leh kante. Mo dang mut phi li ap he ïa ne ni. Lada wan li ap he ni ong dei li wan. Li chong li khih ïa kari chong lai kreh lai khih. Tang lada em phi ka jingkitkhlieh. Wa ho, oh, kane toh ka kamram yong nga. Nga toh chim ka jingkitkhlieh. Wa sa shisien, sa shisien. Kamwa ong ka Supreme Court. Kamwa klam u Ma Damon. Da em da ka kyndon na ka article. U pynsylli u pait biang sa shisien ïa ka reservation man ka 10 snem lem bakla. Da biang kat kata ka aiñ. Kamwa ong i, i wan i chakhmat. Tang ka wi chaw, mbin u pynjrong i klam. Toh da sngewthuh i kamram yong i. U ym sngewthuh kane ïa klam i. U ym sngewthuh, u te toh, in dam u lu u sngewthuh, in dam ki u sngewthuh, in sah hi ki, in rsti in raw ki. Tang ki wan ku da sngewthuh, wa dang ring mynsiem o, wa dang khih o, dang man o bru, dang ngeit ïa u Blai, wan shaphrang. Ha man la ka 10 snem, lane ha man la ka 15 snem, em kam u pait biang ïa ka reservation policy katkam ka jingbun bru. Nangta daw nga na ka liang yong i waroh. Wa kane ka por ym toh dei ka por u sngewpher jaitbru. Ym toh dei ka por u sngewpher party. Ym toh dei ka por u sngewpher seng. Hynrei to pynlai shakhmat na ka bynta u dawa ïa kane ka hok long bru man bru yong i, ka hok yong ki khon ki kti, ka hok ki pateng u daw wan u daw heh mynstep man ka wi. Lym kam te man ko ka jingduh nong ko khro ïa ki khon ki kti yong i ko ruh pynlai skur ruh pynstad pyntip i ha kane ka juk ko katni. Lada compare bad ka rukom ïoh kam ïoh jam, ki Garo lada ïoh ki ñiaw 65% da ïoh ki puræ doktor. Katba ki yong i lada ïoh i 85% la dang chem jingeh. Neitei daw em kam u lai shakhmat da ka sur ko khuid, da ko khuid jingmut u ïada i ïa ka hok long tre, ka hok man tre yong i. San, klam neibynta ka jingeh yong u paidbah, klam neibynta ka jingeh yong ki khynnah puræ. Heitei por u pynjop em burom ïa phi, khlem da pynlut phi shi tyngka leh. Kamon u dam phi lut ka pisa ka yong phi hawa ïoh i kano kano ka jingïakhih neibynta ka jingeh yong u paidbah. Ki nongmihkhmat ki yong i ïoh thiah ki jai. Klam ki duh neibynta u ïasaid ïa ka party ka yong ki, hynrei ïoh i um em ki ïa kata ka sur, ka voice ka wow ïasaid neibynta yong i ki paidbah kiwa da e ïa ki kata ka bor wow ïoh ki shong haitai hapoh Secretariat.